Mynta ka sngi 19 tarik u Nailur 2023, kawei na ki jingjia kaba la pynkyndit ïa ki nonglum ñiut bad ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawpat, ha kaba ki la lap ïa kawei ka met ïap jong iwei i khyllung ba dang shu kha hapoh jong kawei na ki kali kit ñiut ryngkat bad ki ñiut la ïohi ïa katei ka met ïap. Ki nonglum ñiut kim poi pyrkhat bad kim poi kynmaw ban peit ba hapoh katei ka kali la don ruh ka met ïap. Tad ynda ki la krat ïa ka ñiut, ki la lap pynban ïa katei ka met ïap jong itei i khyllung. Kumta na ka liang ki paidbah bad ki nonglum ñiut ki la pyntip sha ki bor pynïaid shnong bad ki bor pynïaid shnong ki la pyntip sha ki pulit bad ki pulit mar mar ki la wan ban shimti ïa katei ka met ïap ban leh ïa kaba donkam. U rangbah shnong jong ka shnong Mawpat haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong ba na ka liang ka dorbar shnong kin ïaleh shitom ban wad jingtip na baroh ki trai ïing kiba don ha katei ka jaka ban tip ba itei i khyllung i dei i jongno. Nongkong ïa ngam sngew nang ïa kaba batai. Namar hadien kaba nga ïoh ïa ka jingtip lyngba ki para nongkitkam shnong ba na kane ka kali kit synrum kaba la ju pynïaid da ka Synrop Lang Self Help Group ïa kaban lum ïa ka synrum na man la ki trai ïing, kaba na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong hi ruh ngi la authorize ïa ki ba kin leh ïa kane ka kam. Te hynrei ka long kaei kaei kaba sngew kyndit bad kaba la pynshai ïong ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga kum u rangbah shnong haba ïohsngew ba ïoh tam ïa ka met ka jong u khyllung ba dang shu kha na kane ka kali. Te ha kaba ïadei bad kane na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong ngi pynrem na ka bynta kito kiba don bynta lane kiba dei trai jong une u khyllung ïa kaba ym don shuh ïa ka mynsiem tip briew tip Blei, ha kaba ïa i khyllung iba la pun, ïa i khyllung iba la kha ban shu bret ha ka jaka kaba ym dei ban bret. Te hynrei ha ka long briew man briew, ha ka jingsngewthuh, ha ka jingpyrkhat ka jong nga kum u rangbah shnong, te lada don da kino kino ki daw, te hynrei ki don da kiwei pat ki lad ki lynti ïa kaban pynheh pynsan ïa u khyllung. Te hynrei ym da kaba shim haduh kane ka lynti ïa kaban pynïap nga lah ban ong, namar ngi ïoh ïa ka met ka jong u khyllung ïa kaba ym don shuh ïa ka mynsiem. Bad nalor jong kata ruh kaba la bret ha ka kali kit synrum. Te halor ba ïadei bad kane te na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong ngi baroh kawei ngi pynrem shuh ïa kane. Bad kaei ka course of action kaba ngi ngin leh na ka liang ka jong ngi kaba hadien ïa kaba nga la poi hangne shibit por ïa kaba nga la ïoh ïa kaban ïasyllok bad ki para rangbah kiba long ki nongkitkam jong ka shnong ïa kaba ngin lum ïa ka emergency meeting ha kaba ïadei bad kane. Bad ngin khot ïa kine ki trai ïing kiba don hajan jong kane ka jaka ïa kaba kane ka synrum ka mih ïa kaba ngi ngin pyrshang ïa kaban wad. Ïoh lehse ngi ïoh ïa ka jingïarap bad lehse ngi lah ïa kaban ïoh ïa ka jingtip ba ine i khyllung iba la khlad, ine i khyllung iba la bret ha ka kali kit ñiut ki dei ki jongno. Te na ka liang ka jong ngi ka dorbar shnong ka dei ïa kata ïa kaba ngi kwah ïa kaban pynshai sha ki nongshong shnong. Bad ka jingkyntu na ka liang ka jong ngi bad na ka liang ka jong nga u rangbah shnong ka long ba na ka bynta ki kmie ki kpa. Te ngi ngi sngewthuh bha ba bun na ki longïing ki longsem ba kum ha kane ka juk bad kum ha kane ka por kaba mynta kiba bun bha ki couples kaba Ka lah kat ïai kaba ki pyrshang ïa ka lad ïa ka lynti ba kim ïoh khun. Te hynrei ka lah kat ïai ki pyrshang ïa ka ban ïoh ïa ka jingsumar kiba har rukom ban ïoh khun. Te hynrei kiba bun bah ki couples kiba ngi shem ba wat haduh mynta ki dang pyrshang. Namar kumta haba ki la ïa shong kha shong man ki ïa kwah hi ban don la ki khun. Te hynrei ka long kaei kaei kaba jah burom bad ka long kaei kaei ruh kaba pynshaiong ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ba kine pat ki briew haba ki ïoh khun ruh, te hynrei ki dkhap noh ïa ka jingim ka jong ki bad ki bret.